Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Menteri Rangba ke Jelau Dr. Mukul Sangma ha kajing kendo bat kinoyalam jangka Riboy Students Union RBSU ulak kular bah caka jangka Government College ka sorkar kan bu bujlino daka Community College ha Riboy District. Uba IJ nongpuluh Presiden jangka RBSU ulaong ba kajing dawa ka jangki kalong ba sorkar ka depan bu ya ka Government College. Henry nakaliang jong Menteri Rangba ulaong ba kadon kajing ban bu ya ka Government College ha ka bay day bat kinohikai namar yaki lawan penkerja nakaway ka caka syakaway pat bat bun kinohikai ki kwa abet haki caka sor. Uba nongpuluh ulayat ho balaya keren ru ikasurok na umsning mahuti jagirot ba ka sorkar ka depan penkelano yakni Syaka National Highway. Kani ke surok ke Jerong kan 10 kilometer, bat andala snab hayaka kan wanno tang 10 kilometer. Yakni ke bentau Menteri Rangba ulaong ba kaladon ha kamang tingka jong sorkar jela. Ha kawai pat ke bentah kinoyalam jong ka RBSU kila kentui ke sorkar ban penbiang syai ki kendon ki an ban yadai ke jingrong ke klep ki mender haswa ban pediang ya kalentiral. Presiden lo ongru ba nakaliang keseng ka penpau baka kwa baka sorkar kan penkria kamyo Deputy Commissioner UCP Godmore bat kumju Superintendent of Police Ramesh Singh na Riboy District wat lakim shim la keren ya kini ka benta bat Menteri Rangba namar ki kwa baki khasihi ban shimti ya kini ki artli ki kam khnang bakan peniacan bat ki pat ba ha ka bayde bak tien ka thale kum kajing ya kedu kajing ya keren kajing badi kalong ka ba seiso ban kalong ka weru kajing aiman sim ya ki samla puli ki jong ka dong Riboy hi borok we bat jok kini ki district ki ba marjan bat ka Riboy district ya ka ba nakaliang ka jong siam dan buram jungi mulai ka jing ka assurance ka ba ni las ngupun hadu kata ya ka ba iong ba ya kani ka Government College in ai omshu aka terteng jong ka Government College in ai kat kum ki Community College kablong no kum ka Riboy Community College ya ka ba ngila ben sud ha omroi la ne hadong po kata kan syong ha ka education department bahkan shimkia ban pe hakanu ka jaka ka bakam low convenience yaki kena pule ki jong ka district habdi berka Government College namar kumba kalong kini ki Government College minta ki bodana sora na ki district kumsha Garo Hill City namar ki bubun ki kinohikai ki kwa ban shift ben banyo ki jinghikai shaki jaka ki khamlong sor kim kwa ban puli ban le hikai kumsha Garo Hills mar ki ong bakala kham jrai na ka yingsa ka joki ki kwa ben hakka jaka ka ba kinsung mar habdi Government College yakinohikai ki la ban shift na ka wei ka Government College ka Government College te habdi ba kani ka Community College yakini kino hikai shisen ba pu santam terminal link santa pai kimla shu ban transfer shakwe ke jaka sen la appoint ki yang tu menteri yang tu kumana ki ha menteri yang tu hadu ba ka service ke joki kan kon